Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kahenyo Trap Integrated Territorial Organization kan lejban senranya ka seng Voice of the People Party lasai ka sengi ka khat khandai trik ujemang bandawa ban penbet ye ka bha thungkam lani ka reservation policy ban sngap ka ei ka rai ka ban mi na ka ni ka jingyalang ka khubor na ka hito kala pentim banado basdang ka seng kala yeng halor ka nongrem ba ka reservation policy ka banado usnam khat khandai spa anyo puar ka dei ka ban no shiliang mat ka seng kala de pensngo ba ka reservation policy kadai ka daw kad ba ka roster system kadai ka ba mi bat ka bakta na kani ka reservation policy lasai ka sngi menteri rangba ka jella Konrad Sangma unye kendo ya baro ki sengsan perthai ki badana ka jella banyak keren baik tang halor ka roster system bat ban pensngo tho shakini ki seng kumno ka jing pentrai kam ye ka roster system ka yai la ban kedo baka VPP ka dawa na ka sarkar jella pakan pensange ya ka jing thongkam kat ba empat penbej ya ka reservation policy nakalyang ka hito kala kintui ki paj ba ki baju kershan ya ka seng nakapor syakapor bat khamtam ni ki samla samhoy baki nyawan renti la syai ka sngi shajan secretariat